Uwei u briew ha Japan u la pynlut haduh 20 lak tyngka ban pynkylla dur ïa lade kum u suri. La lah ban shna pynwandur ïa ka riam jong u mynshem snem bad ka la saphriang ruh ka dur ba u shon dur ïa lade da kata ka riam. La shna ïa kata ka riam jong u da ka Sipat Workshop, ka kompani kaba pynmih ïa ki jait riam bapher bapher khamtam na ka bynta kito kiba ak film. Ki don saw ngut ki nongtrei ba pynwandur ïa ka riam jong u. Ka la shim por ïa ki haduh hynñiew taïew ban shna ïa kata ka riam. U Yuda uba la don mynta 32 snem ka rta u la ïathuh ba u phong ïa kata ka riam ha ïing ha ka por ba u shong jahthait ban klet lut ïa baroh ki jingkhuslai. Haba nga phong ïa kane ka riam, nga sngew ba ngam dei shuh u briew, nga la lait na ka jingïadei bad ki briew, ong utei u nongshna ïa kata ka dur. Ki jingpyrkhat khuslai baroh ki la jah, u la ong. U la ong ba haba u peit ha ïit u ïohi lade ba u dei u suri. U Yuda u la pyntip sha ka kynhun jong ka Sipat ba u kwah da ka riam surok kaban ïarap, kaban ïahap ban phong u briew. Ka dei kajuh katei ka kompani ka la pynshna riam ïa u nong Japan ha ka dur jong u ksew. Khublei shibun. Ngin ïa ap biang ïa kiwei pat ki khubor kiban sa wan hadien.